ban long rêu xa cả bư thầy marway sa khôn xuê klem dan shu ipa imei lo ba dum u wanta amano ya na ban ya ra marway shong berkha buồn xin jam ki umma shanu kikmat ngan pai nga shu sa ha jing kuslai ha ba ngai kan ma ya imei hang ne ha Day tăng u Giêsu bala ban ai cái chính xuất chính ngân ya nga o nga la shem u lo ba shi sha ap day ki jing kut la nga yok ngau ki jing ba con ya nga wan sha nga tu wan menta dai chi su nong pen em dai jing uk na la kikti dai tang u Giêsu bala ban chính sức chính ngân ya nga o nga la shem